U Bah Mayralborn Syiem haba ai jingkren ha ka sngi ba la pynkup burom ïa u kum u MLA ba thymmai na Nongpoh constituency, ïa kaba la pynkup burom da ki nongïalam bad ki nongkitkam jong ka UDP Nongpoh Circle, u la ong ba namar ka election MDC ka la hajan bad ba ka jingpynkhreh ïa ka MDC election ruh ka la hajan, kumta u la buh ïa ka jingkyntu sha baroh ki nongkitkam bad ki nongkyrshan jong ka party UDP ba kin long kiba neh skhem ha ka party, wat la da wan kaba kum kano kano ka jingpynbieit. Wat la ym pat pynbna lane ym pat pynthikna ïano ban ai tiket MDC na ka party UDP, hynrei u la ong ba lada ka Nongpoh kam pynjop ïa ka party UDP, ka la long kumba khet noh ïa kawei ka kti jong u MLA, namar marwei kum u MLA um lah ban lur ïa ka lyngkha ha Nongpoh constituency. Bad u donkam ïa u nongïarap na kajuh ka party, khnang ba kiba bun ki kam kiba dang sah yn lah ban pyndep ha kine ki snem kiban sa wan. Sngap ruh ïa ka sur jong kiba bun kiba lang, kiba don sha ki nongkyndong. Sngap sa ïa ka sur ki nongkirang long ruh ma. Sngap sa ka sur ki nong Nongpoh long ruh ma. Sngap sa ka sur ki nong West Khasi Hills long. Namar kata nga hap ban bishar ba ïoh shah ïalam bakla. Election MDC ka la jan. Ki don shibun ki ban pyrshang ban pynsangeh da kumne da kumtai. Te kum ki nongtrei nga sngew ban kyrpad ïa ki, kum ki leaders ki nongkyrshan kiba don, ba ngin long kawei. La pynjop ïa nga kum u MLA ha kane ka snem 2023, ba lada ka Parliament ha Lok Sabha kin pass ïa kane ka jingpynkylla lane amendment ïa ka Constitution jong ka ri India ha ka synshong kaban sa long ha ki bnai lyiur, ïoh lehse ka election MDC ki lah ban extend ïa ka. Namar ka don ka jingpynkha ïa ki constituency kiba thymmai. Ki nang ïoh ban nang kham. Lada ka Parliament ka la pass, te ka mut ba kan don ka jing-extend ïa ka term jong ki MDC. Ka mut ba la jied ïoh extra ïa ki snem, la shi snem ar snem. Shi snem ar snem ka long ka ïoh extra. Mynta ïoh ni, la ïoh scheme ka jong. Tang shu la amend ïa katu da ka central funding ruh kan wan. Ha kata ka por ka heh ka scheme ba la jied ban ïa nga. Te lada ka Parliament kan ym pat pass ïa kane ka amendment lane ka jingpynkylla ïa ka Constitution jong ka ri India, ka election MDC kan long ba ka long ha u snem 2024. Nga tharai phi shai ïa kata. Te namar kata lada ka election MDC kan long, ka jingkyrpad ka jong nga ka long ba kumba ngi long mynta kumne, to ngin ïai long kumta haduh ka MDC, ka MP election. Ïa lehse don kiba ong ha ka MLA te ka shan hi shu ba ngarang. Ha ka MDC te ka pyrkhat ka kumwei. Ta la bakla. Ka la long kumba phi khet ïa ki kti ki jong nga. Ka kti ka mon, ka kti ka diang, ka long kumta. Ïoh lehse ong nga eh, ïoh eh noh senta. Ka eh ko nga haduh ka basa nga. Kata ka long ba shu pyrkhat ïoh eh noh. Nga la dei eh sngewbha ka burom. Nga sngew ban pyrkhat kyrpad ïa phi ba phah lem ïa ka khubor kiwei. Ki jingduna ha ki longbriew ki don beit ma ïa. Dong ïa nong ïa thew ïa bo eh. Te hynrei kumba ngi trei shitom ha kane ka MLA election, election ba ïa kumba. Ka ju ka mynsiem ngin leit sha ki paidbah. Ki unit, ki circle, ki sub circle, ki well wisher, ki seng bhalang, ki nongïalam balang, ki kynhun bapher bapher, ki kynhun shimet, ki kynhun kyrshan, to ngin ïa leh. Haba phi pynjop ïa u candidate jong ngi ha ka MDC, Bah Balajied Rani. Kaba ma kam dei ba nga la rai pa kam dei shooting MDC nga trai. Nga trai ka long tai ma president ki ba ka ma no. Ka bor kam shok nga tang ngi trai ka long tai kan nang bakla. Te ngi kwah hi ba kan long tai. Ba kan long. Ngin leit haba phi pynjop u Bah Balajied. Ka mut phi nang pynkhlaiñ ïa ki kyrteng ki jong nga. Nang pynkhlaiñ ïa ki kyrteng. Namar ba ki jingkum ba nga la ong ïa phi mynne ki jingkit kiba khia. Ki jingdonkam kiba bun hapoh ka constituency ka jong ngi ba la jer mynne ka surok. Te kumba lah ba sngewthuh ngi ngeit skhem ba ngan ym bun ktien, ngi ngeit skhem ba kan long ba dang skhem. Kane ba la sdang ba shi ki long na tu tang ba shuwa election ki bun ki daw bun rukom ki jingpynwit pynwar ki long ki kren shuh kaba la leit ka la leit. ngin kren nangne shakhmat ba ka dei ban long kane ka kam. Ka Marmain PHC ka dei ban function full. Ngin ym shim ban ong ki nongpynlong Marmain PHC ong ka duna lani mynta ka dei ba mera kren. Ngin hap ban pynbha shuh shuh. Ka dei ban long full functional, ka dei ban ïaid ban ïaid ban ïaid. Kum sawdong bri ka dei ban sdang ka jingtei ïa ka PHC mynta ngi hap ban pynthikna ba ki post dei ban sanction. Pat sanction ki post dang dei ïa ka civil work, ki ka hospital, ki quarter, ki ne ki tai, dang ïa ka jingshna ka dang ïa. Hap ïoh sanction ba ka long full functional. Ka Northern Ri Bhoi College, ka la seng ka college ha Diwon Hamden. Hap ban wad ïa ki lad ki ban pynskhem ba kan ïeng ban shakri ïa ki longïing kiba duk ba ki khun ki jong ki kin pass ïa ka degree na kumne. Ban pynthikna ba ka ITI ha Nongkhrah kan ym slem shuh, ngin plie noh ïa katu ka la thikna ka ITI ha Nongkhrah. Nangta ka polytechnic hapoh Nongkhrah. Katu ruh ha ka budget speech jong u Chief Minister mynne u la mention very clearly. Ka sangeh ka kam shipor hynrei bteng biang ïa katu mynta ban wanrah ïa ka funding ba ka polytechnic ha Nongkhrah Nongdong kan ïeng. Kin bud dien ki sub center, kin leit kren la ka dei ha Sohkhwai, la ka dei ha Sohkhwai, la ka dei ha Umrang, la ka dei ha Chokoiruna, la ka dei ha Mawlong. Shnong kiba heh ki dei ban bam. Ka PHC hapoh Umshaken kaba ki la bud dien ki la ïaid hangne shakhmat. Ngi ngeit skhem ba kan bud long ha kine ki jingïaid lynti jong ngi san snem. Ngam nud ban ong ba baroh ki nong nud 100 na 100. Hynrei ngin ïa trei suki suki, ngin donkam ïa ka jingtreilang ka jong phi ba ngin lah ban pynbud long ïa kine ki kam kiba bun kiba ngi don.